Khubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun ready go bathamai ka bas cam bat bidor. Do ya ro jam ya ublay namar jing is name. Yaka music video jong ka jing ruai Khubor Bakmen. Yaka balar ruai da u hamstar lingdo lingkoi. Bat balashna da ka lighthouse. An sa palait pajba ha ka shipotrik u Nohprah arajar arpo. Ha ka por shibaji Nohprah sngi. Lingba ka YouTube channel bala ai kerteng lighthouse. Kinong ye shimbenta ha ka ni ka music video. La ye shimbenta da ka day da pi marbanyang. U Michael Vert marbanyang. U hamstar lingdo lingkoi. U Wilbert Stone lingdo lingkoi. U Nobel Hobson nongkinri. But u medon vor lingdo nonglai.